Ka ribaibal kerajaan ki riunget Presbyterian hakari kasi jantia hausnam arjan rio minta kate ke jingjia ka adap kan rio snam kenti batkum ka jingken mau ya kate ke jing penki mensiam ki riunget Kristan hakate kasnam urupang wa ekran yu pastor Edwin Kharkongor ubade we nikino ilam balang ubala sakhi dalade ya kate ke jing penki mensiam haute usnam namar baudan ya ladihi hakate ke jeseng hamai rang par hakate kasnam u pastor Kharkongor uday principal jong ka GRTS moklan Pastor Edwin Kharkongor kwa banyakren berpi kumway nagi pastor baramba jongka balang Presbyterian bapinpan kan mau yang ngi badyaki nong pule jongi ginong pej jongi halor kajing jia kabajia haka jing rakhe sis pasne mi ribaibal house name 8000 riu hmaira subha batai kindia Kalau nggak pas ngotenat ban kenmau ya gicingja kiburan kam hagicing ya lenti jong kapalang but kini ke revival ke jeseng revival kamtam hau arajan riu kabelaja hamai rang bat kabela pol syakleng kari kasih bajantia kalau kawai na gicingja kiban sa jeng kenmau hagabalang kujungi ke balang Presbyterian baga balang Kristan hi por koi hakari kujungi house name arjan rio ke balang Presbyterian hari India ke rakhe ya ke jingdap shispas nem jong kari Bible ke belajar ningkong house name khat khandai span rio hamni hari khasi par kani ke dei ke bopol na ka revival kalwaja hari wales host nam ka khandai spa sao ling baga jing tray ling baga jing shakri jong usahab Evan Roberts utaw nong pen khi ya ka revival ha wales host nam ka khandai spa sao ki missionary ki buwan chne ha ki por ki bukan thu you Sydney Evans sahab Sydney Evans ka por kata ka ding jong revival hari khasi rijantia wa shari lushairu ha kata por na kwa ban pin yetu pastor mar phi pidon dalade hakatu ka jingeseng ba haba pidon dalade hakatu ka jingeseng ba kumno kisno wilade ha ka jinglong bakken jamet ke jinglong bakken jamsim pat phi kumno kilong ki breu ki basong hakatu ka jingeseng katu ka jingeseng hosnam arjan riu habangi late shigi sem hagatu ko pol ngalong principal jonga John Roberts Theological Seminary GRTS hamoklot ti nielai shagne gijing yeseng ga kerpang ga PCI ke jeseng ka balang Presbyterian Club bai hamairang but kejingkan mau jonga yak tu ge jeseng kalong ba ka de ge jeseng ka ba phla shisha kejing phla kalong ba ka dan kejing khi kebapalat ya kejing ki kadai kejing ke book jong kejing hair kejing mensim jong kejing wan jong ke bol kejing mensim jong play haki reungai ki bangai ho play kai hatu ko pon ngedon hak tu kejeng te hakmat jong ke pandal badon ke pulpit jong ke nongkren ki par bangai ki reungai ki ruai ki ya tawyar pelun ki ruai ki shat kini jing roi pen remen sim pat kat bakan jing roi kanang yai ka jing doi ru ka yai haju ko por ka jing doi ba ka jing roi ka yai lang ba ki bu bon ki klon ki bu bon ki kim yo kim smo thu ki klon ba ni ra ki shapandal kum tu jarang khat ba ka tu ko por ka slap ba ju slap ang ikan ma bangilai je lot te ni ra ki ini ki paro ringai ki jingi ki parlok ki yo e kene ki jing pen ki jong man siam bar ki baklon yap lai ru ki don kat ba ki jing roi ka jing doi khlem sange ka yan kumta te kata ka de ki jing kan mo ka shang ka jeseng ko phla ba ha ba ni don hi de ka me ngar nge don lang mar met hang ha kata ka tu jeseng ha mai ram kadang ka jingkata na ka jingkren na ka jingitu khana na lese kala don pa kata ke kajing pelong ya ki briu bakan wan kali bai ba hagajing so thu jonga
kalau don lupa haga jing ngot ke jong ki breo haga do not ke jong ki riu ngai ka jing ang non ka PCI Presbyterian Church of India kalau pun baik ini ki jeseng duai men step ni shai long jeseng duai rushteng men step haboro ki yang mane jong ka PCI kalau pun baik ini ki jeseng duai man ka step but kumagi ju pun long ki jeseng duai met skining kong ki jing duai nang ta jing pen thmai bor ke balang kadon ke jing community kadon ke jing ang not ya ke jing wan ke jong men sim jong play ke jing pen thmai bor ke balang khamtam host nem arajan rio baga balang Presbyterian hari India ka pen kre ban rakhe ya ke jing dap shispas nem jong ka ribaibal hari khasi ti kala don ke jing ang not ke jing trang ba ke jing community but hagani ke jeseng kalong ba kilawan ki para bangai na Mizoram ro nama ka ribaibal shispas nem man shwaru shwa ka tu ka por kerja Mizoram ro kerja ju hi ke jing ka por ke jong play ke ti haba piong gumta hasyo ma pinle chekdu ke dia sen le se shisungi shwa shitayo shwa artayo shwa lami shibna shwa kidan kuno kuno ka jing sungaw api balase kum kane ke jing jia kan jia hakdu musni ya ki jing le kamba ki jong play ngi kbelenti hagi por poro kum ki riu ngai kum ki bangai o play with him ya ki jing le kamba ko jong u nyimju don kono no jing atatin kadai kata ka ba ai hangi ya ki jing kermen ka jing ngai ka ba ai ki jing kermen ko skam nam ta ki ki bo bha om ta ngi shmet rei nam ta ka balang nam ta ki para ru ngai ki be ngai ho play u ba em but nam ta ka baro hi te na ya ka jing le kamba ka jong play kedai ke bangi community ni duai ni ang not ni community but hadu mentaro ni don hi ke jing community ya ke jing pen thmai bol ke jong play ya ki nong elam jong ki nong elam jong ka balang bari git khot jong ka balang ki para ru ngai baro kan tikat kam judo kan ke jing kermen ha ke jing ya lenti jong ka jing Kristan ko jong e mun ke to piong gumta le se happy phila mun ke jing sno le ka to ka lakta yo pailang jong ka jing aseng ba udah namai rang pidan ke jing community balase kum ka to ka bor kan wan ha to sni ya ke ka banja to ka sni te ngatrai ngamla ban ong banga community ban bakan jak kum to kan kalau ngabo betai ka slay ka naga jingker hai jong ki ka wan ka ba ngimla ban modur kala shuban kerthap kum to ti ni haban priang ya kita ka jingi kendu ka ngi kendu aku tu sni kan Andai ban lek dah kata kejing community ban i kum tu ti ngatrai ngamdon kata kejing perkat andai habaga jabat kum tu ni pediang ya ki kejing ja kum bagilong kejing lek pula kejong blai lese ha to ka por to phi kum pastor kum piong ne lese pidan kejing community andai yo pai ba ngila ban sim bagwan kejing dik ne ka don kejing rehemen sim ne ka don kejing soplan ha ka no pastor ngatrai ya ki fight ringai Kristan kajing kendit kadon kajing pla ti ngam try kan don kajing so pla pi haga ski Pentecost haga ni ki senran ki jong Jesu ki tuai haga kamra ka baneng which is Christ ula ong lupa ya ki ons ai yo mun sim bokoi wan penchat bol ki wan pentingan ki komta ter bukin up ha Jerusalem yo dia ka ski Pentecost ka ja kom tu kim smo phla hanre ngatrai poi ba ti ki smo kendit ka jing kendit ka don hanre ka jing smo phla ka jing le ka jing play ti ngatrai ngim smo phla kai nomor ngi ka ski Pentecost ngi tiap na ka jing tho ka ti ka jing play ka jing ja ko kom tu te manta la kan Jerusalem ka la ya piso kum no ile di piso don bok no pidan aku mutu ke jesa kadai ka pan snow don bok da panan kam da kaktin don bok kan rai kadai hiru ka jingthmu ka jong play bangin ya don bantalang ha ka to ko por kum ki riu ngai kan ndai tang kum ki riu ngai ki khot jong ki balang kum ki nong elam jong ki balang ha to ko por ngalong principal jong ka seminary ka jong i homoklot ti pa ki parano hikai ki pa ki para pastor ni late lang shi ka jeseng ia simbentalang haka jeseng pun baik Presbyterian Church of India kan di
palat bani ke jing don bok kadai ke kamrong ke jongi hiru kum ki noi lam jong balang bani shimanta bani trailang kum to kai ha jing mane yo play ke jing pen kre yak ta ke jing yak jing dap shis pas nem jong ribaibal dia ke palat bani ke jing don bok kadai ka kamon ke jong play panginya shimanta lang do te menta pastor kala ya kan rus nan tam ha ka jing yo i jong phi menta kumno phila ban penye du jo na de ka phin yo i la se ka ai ke jing per ya ke jing long jing im kristan na ne ke jing long jing im bakan jam sim kan rus nan mun shwa man menta kan rus nan hadin ma bale nga kli ye phi ya kata ha tu ka por nga thai pi kan mau ki briu ki ya be na benta bali thi de ki kon ba ki be bun thi de ki kon jing wai te le se ha tu ka por kum bakren na kon ki jing hem ka jor ki no ha ki briu budon ha ka balam te menta phi i kum no hadin khat rus na mare tep kutu ke seng pa mai rang klem sang ye shu kapur kata ka ting jong jing hem sem haki riu ngai shimet haki long yeng long sam ki jong ki para riu ngai haki balang ki kan hon riu ngai keleng wat haki school ru haki office ru haki school ki bom de ki school balang ru ki khna ki yo te ka por kane pat kala yai kom ta te ki lai sau sansnem ka tu ka jing hem ka jing ya be jong ki pre shi jing mane blay ki jing ya seng dwai haki yeng ki sam haki yeng mane ka jing hem ka man sem ka jing persang jong ki pre ban em ka jing em ko ba pha ban em ka jing em ko ba khoi ban em ka jing em ko ba riu blay kom ta kalong klein kalong scam hagi tu por hanrei katbar kinang ya ke snam riu snam yo snam prasnam menta khan riu snam katuka air kalaja ngam ong pa ka jing rehaman sim ka ja ka jing rehaman sim haki riu ngai shimet ka shong haki priu shimet haki yeng kristan laki jong ki long yeng ki don ki long yeng ki popon long yeng ki seng dwai hayeng hasam ki don ki para bangai ki bo be chi je seng dwai step ki ba penlot ki por haki jing dwai haki jing it rei pai ba te kam long shu kom ta wat haki balang ki jong ngi ru ngi i ba ka tu jing raham ko bodon haki tu ki snam ki ba hadien arjan riu kam don shu menta to pastor man phai phi se shagoi pat kamal phi kumu pastor na thrai phi yo i menta ya ka jing dot benta jong ki pastor ha ka politics long ki atre ya kam politics ki election kai ki ji ju phi ka ba ne ka sniu na cái ham này một cái con đòn này sẽ cái công việc của nhà balang là này sẽ cái bộ blame community và cái break bây giờ nó cái này cái cầm trong phi cái mỹ sắc mặt một sắc riêng bay ba arbenta hello kene ka jing khot shaka campus store kalong na ko jong benta ni pen tibet ilade hadien kata kabalang kabu ingi ban pendep ko professor course to orientation nang ta sa ordain ingi pangilang ke pastor jong kabalang ti habala ordain ingi manong ki pastor nga de bal jong balang presbyterian nga bot iki jing punya jong balang presbyterian kat baka punya kawai paka benta kom ki noi lam nyam kalong ka benta ka bangi don ka jingkit kli na kam ta ke emlang salam nam ta ka ri ka jai man ri panam ta kalawai trong kini ki khana samla ki khana ki khon ki boret kalawai ki trong ki ni don ka jingkit kli ti phikli ha ka jinga dai jong ki breu ki ba shimanta barka sign pertai ki bila election tilada ki dai ki breu ki badang don hapo jong ka jing penya jong ka kunhon balang kum ka sinot for example kum kanuk sama lagi dang day ki bre ki bodon hapo jing penya jong ka kunhon balang ka bodon lagi jong ki kendon lagi jong ki ai lagi jong ki ru kompentri kam ti kum kita ki bre ki devan bot ya ki kendon jong ki balang ki ba ki don ki ba ki hap kai rela da kim don show apo kita ki kendon jong kita ki jing penya balang
tika shoma ki prishmet bat hak ta jing snow men siam jong ki ban train am ta jai ban riu tinga ngam snow phla la don ki priu shmet ki badon kani ka jing ki kli ka jing snow kya nam ta ka lawai jong ka ri ka jai ban riu ka lawai jong ki khon samla jong ka ri bakin mi shakmat nam ta ka kam sain per thai ru la ta ki snow bagi don ka ta ka jing khot ka jing tibet ba ka jing la ban le hok ya ka kam la ni ka jing la ban pendep hok ya ta ka jing khot ka bla khot ya ki ka te satang ko wei pastor ngam kli phi de ro wei na ki no yalam jong ka KJCLF te ngai wi ro kha khindet tayo khindet banai bla de bakala don ke jing lum jong ki no yalam ka KJCLF ya ki sing sai puche ban yakren halor ka jingede bat ka bangsa te halor ke ni ka mat ke jingkili jonga ko long kumni la jute biya ka megelea bagade ka ri ka bakidon bun ki krista bat ki badai ki no yalam ki badon ha ka jinglong no yalam jo ki haksoka tum ki MLA ki MDC ki bun ki krista tenre ha ki ju ko por ka don ru ka jing keno ka jing kedau persya ba ka jing bam sap ka jorba ha ka jing tri kam jong sokar ha po mekelea dis council bar ki we kai ga ba phi don bano kani ka KJCLF kare ka khasi chantia Christian Leaders Forum kinong elam shimet kinong elam balang ki ba shimet ki form ya penlong yang ni ka kanhon KJCLF kala don la mentala arpos nem la tam hari ni ki snem ki bo menta kani ka KJCLF kadon lagi jong ki jing thmu lagi jong ki aims and objectives ki mat ki jong ki but ki jing kwa jing ang not jong ni ko forum ban no sinyang shaki nang salang shakalawai jong ki khon sam na bonta en rehan hagini ki khandiat stem menta kani ka jing bam sa kala dai ka wai ka ba ta bha ya ki nong elam ki khot jong ka KJCLF but kham tam how do you stem hadin ko covid kani ko covid kum to ngi ya ki ai bala shu khang khrdep kum to la shu do ki bo bon ki banta ten rei nanta usnem ka jing pen kre ki election arphulaya ka snem ban wan ti ka don shi bon ka jing pen snow naki para ringai ka don shi bon ka jing pen snow naki ri poi pa balai baki noi lam haki balang balai baki nong yalam niam kim penmi ka no ka kenten halo chawa jing bam sam but haki wei kweru ki benta ko ka jing sen shar khadar ka ba bha ka berhenti ka ba kumta ti ka jing bam sam ka de ka wei ba kum ki nong yalam chawa ni ka KJCLF ni la don ka jing perkhat but ka jing slok ka jing plu chumut hapring jungi bangi la don ru kawai ka sien bangi khot ya ban ya kendu lang bat ki nong elam sign per thai kum to ban dot ka jing plu chumut bat ki ban ya phalang hlo ka ne ka jing bam sap kai ti ka jilla jungi ka dei kawai na ki bo pau kum ka jilla kristan kawai re ka paru ha koi ka liang kum ka jilla ga pa tam ha ka jing bam sap ti ka ne ka dei ke ai ka ba baro hingin hap ban ya trailam ban ya shimban talang ban pendu wala dalam la ban pendu hi khoi ban pendu na la kum no kat bala hi ya ka jing bam sap ha ka jing tray ka jing ta ka jing bam sap ndai la se tang ha ka pisah han rei ha ki bo pon ki ban ta ro kai cek ai karanti ya ke badang sa ai ka KJCLF long haswa collection amile ban ya khun persya ai ka ni jing bam sap ki ka KJCLF men hakan ne khat santrik upnai August kadika sngi jinglai lot jang kari ngi penlong ye ko jing duai kerpang ha English service police bijar hang ne but hakan ne ke seng duai kerpang ila khot skop ha ya ke jing ye shim banta jang ki nongelam jang ki balang jang ki nongelam kristan ki bana ki wei ki kan hon balang ki phet ki la don lang ha to sngi ki bana ka church of god ki ba na ki charismatic ki
kana Garo Baptist Church to na EFCI Evangelical Free Church kila don lang mo kadai ka jing rakhe jing lai loi ngi pun long da ke sang dwai but kawai na ki iba krenak tu sngi ha ke sang dwai ko pang ngi ide pastor Pete Curry Secretary of Bible Society te kawai na ki jing ang not ko jungi mangi pun long ban ni khot lang ya ki nongelam Kristan shab tu ke sang dwai ko long ban phalang ya gane ke jing smokhya jong ko KJCLF ba haki kan hon balang kiba borok ngi don maki kum kino elam ki badan ha tu sngi kinia pun porlang ya gane ka jing smokhya shaki wei kebomot ningkong shit khot jong ko balang kiban salong nang thabot la shai shaki para Kristan kiban salong nang thabot la shai ban ai ke jing hikai ya no ban jet kum no ban jet ki ai ki kan don bat banum sha than ma hapo ke jing penbe jong pisa nang ta jing thabot ban yo ai jing thabot ko ba khoi lesi ko ba ka ban lampat de shaka jing job suki ya jing bam sa ko chela ta khule shi bon pastor